Parlok nong Shnong Baro, Dakane ka Deputy Commissioner jong ka Ribhoy District Nongpo, kala pentep bandamar jong ka Jingjur jong uslap hakine kisngi, ka level jong ka hapung umyam kala kiu state baladam, balada ka jinghap jong uslap kadang yai peteng, kibor badai pet kila ban pelat no ya kate kadam, hakano kano kapor na kabenta ka jingshingan jong ka. Kumta lakar pat ikinong shnong ki besyong basa hasilinter karut wa umyam, Bekinlong ki bahusiar bat ban omlet syarut jong kawa nekros sesilyang jong ka lengba kawa kenang menlat na kejing mensaw lada ja badang don kejing pelat ya katei kapung ngan ong biang sa sisin ka Deputy Commissioner jong ka Ribhoy District Nongpo kala pentip bandamar jong kejing jur jong uslap hakini kisngi ka level jong ka hapung umyam kala kiu state baladam Palada kacing hap jong uslap kadang yai peteng kibor badai pet kila ban pelat no ya katei kadam hakano kono kapor na kabenta ka jingshingan jong ka. Kumta lakar pat ikinong shnong ibesyong basa hasilinter karut wa umyam bekinlong ki bahusiar bat ban omlet syarut jong katei kawa nekros sesilyang jong ka lengba kawa kenang malat na ka jing mensaw lada ja banang don ka jing pelat ya katei kapung. Kublai Shibun